Ngidap dah kajing kemen habang iyo manwan biang syakaying kajong feeling baka ni ko program jong ko portnet. Magikuap niya subay fi baro kinopay kani kasengi hagerting jong Jesus ubalong nopet im jongi. Bachi siya ginaingo siya ublay bingi ban ay kakhtien kajong u hakajim kajong fi bingi siya kani kakhtien kalong siya kajing kurku kakhtien kalong siya kajing bam kabakan jaman sim kakhtien kalong ka bor hakajim kajong fi way pi way. Baring kisngunguro kani kasengi ba idon I pastor bantay ba kumjuri pastor maulong hey ba niya sami kani kakhtien kajong blay hey ba kapangkabring ka bangila ay karteng kay kidaw baki longi kilong sem ki jot. Bag ini pet kiway pa kiway kidaw hakani kasengi bar kumjuro ki episode ki banang buot mar ngi suto ba da ka longi kalong sem ka yeng ka jet benriru ka yeng da ki yeng hakhtien ka jong blay mar ka jet benriru ka yeng bar kani ka por shwa bangan yaya shkmat ngashkwa ban kali ni pastor maulong mo kay pastor ka kum ka jingwat ka jong fi na kani ka khtien ka jong blay kay ka ba pelong ba ka longi kalong sem kan jot. Kalau sibun pastor rang, mo kumjuro ay kublay pastor bantay ha kani ka por bay don lang bat ngini yo ban ya kren ya kani ka pang ka pi la ay mo kumno ba kalong yeng kalong sem ka jot hoy hala ngi kren ngi pet hakini ki por menta ngi yo I na ki sipotli ki long yeng pratli ki long yeng ki ong bak bon sen ke debe ki jot ki khon bon sen kim he hau ka patrai bon sen ki he hau pana bon sen ki khon kim dan kapa teng ka kami kam dan por but bon sen ngi yo I ka jing hiran ka baya dei ha ka long yeng ka long sem oi la da ya kren ki daw ki long ki babon han re yo ka dei ka banung kong do ngi klet no bo saitan uwan ban penjat ka bible ka ong unong tu umwan tang bantu han re ban penyap bat ban penjat kata ka dei ka buitap jong saitan pi la da samla ujot marwai kami kala ban yam kupaw la basusi han re ukut marwai Hana sumut kum ukupa ne kum tengah ujot kayeng jong u kajot kalok kajot kikon kijot halal ka jong mentaki sakmano lada ka kentai beriu ka tengah kajot kanong ipi kayeng kajot bat usaitan uyale ya kata ukwa ban pensakma yaki samla lengba ban penihap samla yaki baki kin babe sa shirta jingem har shisen pat utau samla upoi pat saka shongkha shong manem un attack bah ya kata ka family ya kata ka long yeng ban penjot namar hadin jong kata em utip bat kata ka kajingnya snok ne chin ulong jerong ba bat ula ban penjot lang ba kita yaki babon bat kani kadai ka benta bau setan ukwa bah ban yele bat kidon ki babon ladang ya keren mo yo na piru pidon ki daw pi kwa e bangiru ngini keren na kani ka jaka bale kani ka jia pila ban komen yang I haki ti comment box song pila ban pha changi yo ka kani ka jingya keren ke jongi hakani ka jaka bangilar ban ya keren ya kata ka benta ka ba PPPI ho ngim dei e ki briu ki bala start ki bala champang hakani baro ngala manong ipi ngim dei e kata hande kat bangila na tien ke jong blengiru ngin leit ban ya keren ya ka daw ba PPP pa hoi kidon kita ki daw ngila da ngi se ya ki daw long babon Henry kindat ngi keren shwa shapang ka long yeng mo ka kata ka long yeng mo pastor piju melen ha ban hikai yang ngi baro ban a sya ki pai ba mo about a society ba pi keren ba ka long yeng ka long ka kata ka benta kindat pastor shwa bangin ya pet ya ka daw pi ka long yeng ka dai bet kumbaong tin parang it is the smallest unit of the society ni benta ibaretam haka imlang ka sa alang tamba ka dai ka benta ka ba don kam tampat haka imlang ka sa alang lada ini ijot kani ka pur wat siya kata ka imlang ka sa alang balada ka ni ka klan ki imlang sa alang ka klan balada ka ni ka tulot lada ka ni ka jot lang tading ta gini gisngi fini kumba fiong meneng so dai e kata banagi spotli ki yang prate ki jot baru syaitan si syau ya le ya kata nama rutip ikan ikaw ila daw lala ban penjat igilong yeng kinumi ki syakri ki jong play la daw la ban penjat em tagamot kahima ka jong play ka jat tading taw attack ba ya ka family tadaw pinapet ublay jongi ublay ubalong concern ba baka donot ka jong play ka David nang kong ka family tadaw bangipet ka ktin ka jong play ki khot sibun ba lagi jika ki babon ba ki bedai halor ka long yeng ka long sam Pinapit na doon ka ba sedang udah ublay ba sedang long yeng long sam kata ka day do per Eden ka ba ublay labo siya Adam usul tu bau ni udan kami kanong sumar ka ba kanong sumar ka ba ka ba biang tam yu tading ta usay ya ka im nagakurong ka jong u bau ni ubriu pleng umla ban im marway udan kambet ya kata kanong sumar ki social scientist ki ong ba man is a social animal ha te udan kambet ban ya
socialize lene bandan kata ka jing dai bandan kata ka jing ya kren lene ka jing mer jing mut umla ban im marway kan mau ba ngi shi ka film Tarzan usa marway khlau tu long ku murat khlau hi tada ubreu hi udan kam yu breu te kadai kata dan kam kata ka jing dai ka bas scam ka jing dai ka bala ban so tu balada ka ni ka long yeng hi ka khlan de kadai kata ngi kren ka ju iska ju ngini i be chisha Bahkan ika imlang ka salang rukan po kan internet bahkan long ka imlang salang ru ka scam ka badan nongrim bat ka bala ru ban ya chaprang te lemda kum tayam kalajot kan sakma bat tangka tu ni poringin i bukan ja no sno ni lada kalong yang ka telot kan ja be ka ben reu PE pastor kompor menta babon usunrang yekren usunrang ubala kamrang ba kerta nega kentai ka bala kambiang ka kerta kila dei ben poi ya ka ba kini don ni la ka jong ka long ya kiong beng ka ba ngi balong marwai kim kwa ta ki tieng and hanre hakani ka jing tieng kani pat ka dei ka jing ma pat haka imlang ka salang ki tieng ban don long yeng hanre kim tieng ban don jing dei min kata ka jing dei shenrang bat kentai ki dei be kalau casual ke Casual. ikot ika casual sex ke kadon be kata ka kecil deh. Apa deng usen rang bar kente. Kia lang samla, kidei si samla kiong idei perlok ada di si tengah na. Hana kim kualong yeng. Dei nama kata om tang kata pinde yo iro akari India jungi ai kasya bandon ka living relationship. Kisah lang haka juga live yeng. in kan Hanrei they are not a husband and wife. Kim kuat long yeng nama da ong long yeng kamu don kon kti don responsibility. Kim kuat ya kata. Kiong PM lah kajong kajing em ngangan em lah kajong kajing em. Ai bangin don ke jing day pikwa ka sex okay ngin don kata ladang ikwa sabar na piru ma pir pikwa sabar nang alet be nginum don ke jing te namar belai usaitan kwa bandon ke long yeng namar sisen udon ke long yeng namar utip ya ka tin jong blai bu Joshua ukuran uni uri krau jong blai ujob ya ka ri kanan baro habakut uang nga bar ka yeng jonga ngan syakri yutra marsen ong kata saitan sutore gini benta ka yeng em ka klan de kun balong pastor kwa bagi syakri jong blekin mi kim kwa menta de nama kata penhap kon lelot ye ke baro ngene pat krana ba ka long yeng ka pat hane shwa ba kan wan ka long yeng pet ke jinga pat sementa ka imlang ka salang pet ke jinga jot sa ki kon samla pindah kran pat ki blame potion ki yalang khat saw san snam yalang ayu bi kalai khat saw snam Majisin makadon kani kalau adon lupa ketuka stigma tu ki ong ktin pareng ba anda kila ya shong karo kamne de namaro boleh bekila lupa shwa haka pop nengkong barka jing cuki long loose kalau long light lan hado kata bagi daya shong karo ki kwa biya kejo kata pi menta sin breu la poi haka shongka haka long yeng ta ula long bau ni ka duty udan ni ka benta bu hapendap Lalu kejing te. kajing ete bau hable kata uhab long kata kajing kit kli udan katengar kadan la kajong kajing kim kwa mantai kata kim kwa mano bakwa kerin nam dan bakwa ki kwa ban embe ki kwa ka kali ke bahe ki kwa bakin dress kumta kyong si sen la don family ngimyo ban let kumta kumta terta pi kwa be kon kajing menta suha. pi kon rit menta pastor kalau kumno kwa lai lu ular na mar bale la ma pi kwa ban let ikong ya da imla ban lai Kadai. denam nama Kadai. mai don la kajong ki kap sutu pi tiap orang pi ap sutu yu we te menta ki briu ki tieng ya kata dei nama kata kim ko akon babon basen song ka kim ko akon Ano beli kalau kumni yang pastor nama beli ketika trend deh. Mau beli kau orang kumni nama beli haki film rugi iya kata. Haki film rugi depan ibe te kata. Ki on friends with benefit ane no string attached. Ki kwa ya kata te. Ki kwa ya kata. Ba nga berfingin don ji de ru amrai ginum don ko ginum long kom ta syukur emne ginum long ginum don kanu no ji klik nei ngin si wan betang ko posto mata casual sex kan cuma mitang kata mereka bam don kanu responsibility te ki kwa kata nama belai ya kata pen ite ya kata ki pen ite bagi pet bagi kwa ya ko to ko jingem ko ma fi on ka lifestyle de ne ka jingem ka jong ki kwa be ki kali ki barem ki kwa be bel ne chini sete ban long hype bete hai badan kata Amai haki breu ketika lifestyle reha uble ketika pop tadi kapam telada la le pop im haka pop taka baba kalau ong syai kata baga pop jong mekan lap ya me lati kenapa i apa ia maka pop lada kam dei umta pastor ba pilih bebol man selong ki bapang HIV kan no pastor menta ni
Dang mana kani ka di sini po jantil sekali itu kan news. Bila long concern si saya ka jingkiu rapid growth. Hagabi day bat kani ka jingpang HIV. Ka stat do kata-kata. Ka stat nang kong ka day bi ka jing syongka ka baar sagi drugs. Sagi ni ka jing ya le ki ba khala. Ta ka day kata oh ni si sien ba ho ya ka to ka por mo bale pop ter subang. Ta day ta handre hap selang bat bro si jing bat ko mo ang pastor do mena. Ba la dala syongka mdeite ba kata tangi u ndre ka kata kata ka jingpang ka bit wat ka tengah ni hau tunga ka bit wat ki khun ki tiru Pi pastor hakane ka sengi sya bangin ni keren na ki pai ba akane ko fidang sngap yang ni sya bangin keren ka daw balai ka long yang ka jot ngi keren sya ya keren mar ki kwa ro banyo na pi ta ka daw te bang hakane ka wake pat ka program ngi ni keren ni kita ki daw ro mo hari benta ngi ni keren sya phang bak sya bakin man ka long yang balai pastor tharai ka sngo hakane ka po ngi ni merlang ki ka daw tharai baki samla man ta kim kwa ta ban long yang cái thay cái đào ko long bakiong bakala rem than ka yo ka kot dar im tang marway tabiang bi kumbong bi ka poi beng shatai seju e bakim kwa ban shim ga jingkit kli ki kwa ban im ka jingim ka ba lai luoj bet ka ba lai lan bet ka jingim ka ba la ban le ge kat bamon ba deng ta ka dei ka jing syukor ka jong syaitan kan ya ka bau syaitan uang baik kane ka biang namar ukran ni ge lagi jong udah ubalam ler baru ku pajo ka jinglam ler open ibe ka nega lifestyle ka jong fi open ibe ka nega kom em ka jong fi ka dikaba best tam hena ulam ler te ngatrai along David uklet you try por bet shiba mo pastor te kita kadang ngadang kran gini singi ong ba ka bat shiba kadang tik bat te ta ka dei ka tahu iya ka ba dei yang ta ba uklet ula dap dan lupa kita ngaro dei yang ta ba kani ka brai te jong ka do kani ka brai jong ka khmat kani ka bateri kambi hadu menta badeng tangi haban sngo thu ia kata ladangi ngingam ha ka ktien ka jong ble bang don kam shisha bangi haban pediang utrai kata kani ka main thing bo breu ha pediang utrai ba sien bo don utrai kita ki bro ki don mi hau breu am tang bo ula ban tem dei kita ula ban penja ia ka kum ta usngo thu no bakani kam dei kam man ka jong ble kani kam dei ka ba penso bahai utrai ta deng ta o man sim jong ble ha po jong uhi uyarap yu tau beri ban job ia ka bakum kita tadi hing ta ladangi pet shisha kumo pastor bagi samla kim kwa ini ka singi ka dei bi kata ki shukwa be ban shuya em man shu enjoy bet ta ki ong bang kila em samla hanrei kila kwat rang ba hang ite bakim dei samla ta kila da poy ha ka jinge dei bat ki babon hanrei ki kamila dei ba dei samla bat kam tam partai buri menta ade kum partai pau mo namar blek ki sutuk malai keren ha bagi poy ka responsibility kumba ka stishi yones ka keren te pang ka jing em jong brio ba hong tu apostol yones u om ba pinai e ya ka partai lemne ki ru ki ba ha ka partai na ha ka partai ka don tang ka jing kwa brai jong ka do ka jing kwa brai jong ka khmat ba ka jing sarong namar si sen la poy ha ka shong kha la don ga long yeng pidulot te kata pimla ta ban sarong la ka jong ka jing em pimla ban don su ki brai jong ka do brai jong ka khmat pimla su te kata bar ki brio ki tieng ba ya kata namar hayeng imei dang biang dapoi siya kato ka banta so teng le ka basosi ba kikme ki kparo hakini kisngi ki panslur te ki panslur ya ki kon ro bakin long kum tam le om le bong ba ka dei partai standard ya partai standard ke tu menengi ong ma ka ong ma ya ka lifestyle ngi ong ngi im ya ka life ha ka style hanrem de life ha ka style life in a sin ngim su thu ta but ngi sngo mentali ha ba ya kham ta me hakani ka nong ba shlong por man miet ada pilek hakini ki yo ki hat ki jongi ba dai men ka di ka pibi pin ong kani ka di ka nong ba tibri tiblei ne pin ong kani kala sin city na kani ro dame don ki beri ki ong ba mo lai don ta ka tengah lai pibi la biang susiu ha klem tip bat yo komnore ngat pang jalan long kama fi om pastor ba ngala manong ba kani kanong ba kadan artli kidur men singi de kumwei men mi kadan kumwei ta kita kat nungut ki beri ki ba khlan ban ong em te ha ba kawan ka jing pensoi ka de kata bat ngi snuthu bi kata ka wei lada klem utrai lada klem ujisu na ekran mentai ka long yeng forget mentai shi ka long yeng bantai shi la de jeladiswa ngi haban pet chua ya marbet hari kata ngini keren long ye ngi haban klan chua hala dia te kadai kata but ngidang so sorong te bagi om bagade ka nong ba ka batit brio te blai tara dei sya ka nong ba ka batit brio te blai
Keladesha ban pen iya kata teh. Fi katu kasi mengilit mengi pastor. Iba ardan idang sya jingit sini suwe. Kidingnya dua ida. Sini sili aku sejar mata ya nak kawai dah. Kaya ada kawe kan. Dikata dah. Ngalaban ong mo balik kalong kumni ngalaban ong bakalong yang kafir. Kemudian keren tak kaya ke daw mo bagi long yang kijat ke daw kalong be first bu tahu beriul ne kata ka beriul kimpat dia itra. Yo, kade kata. Kisilong nyam Kristan, mana kisilong hakan nyam. Ada kim tip tiga terakhir. Kimdan itra. Kim dah sutu. Kamdan ke jing ting belai. Kamdan ke jing ting beriul. Kamdan kata ka buram belai, kamdan kata ka buram beriul. Teng beriul along kum kusau teng. Ha? Yang kusau po ajat tambah lah kampo ajat beriul teh mentah. Dan syuk kata ka jing ya buram buat kata ka singka songman mo. Kalong lu sadu kata-kata. Ano ka song ka kalang kalong sting no. Apa sisin katanya kalau song sting kembang pastor mana society lagi imlang salang. Pai mentah imlang salang. Kelas sting dah. Kelas sting lagi imlang salang. Imlang salang mentah bawa status. Wat ya ke jong kerang pong pertai. Ke belong fi kata ke Bible ong wat ya ke pertai mentah pai jing jong pertai. Jingit pertai lot. Jingit pertai sudah lot. Lada lait kata tai ke pertai tu jingit terakhir kan don kan. Terang kembang pastor te ba keri kelaklet ublay. Kade kata. Ban sei ia ka jingjot hado kini gisingi bamta bi ikan kan ni. Ndai tambah keklet kan nyau ben ublay. Makila weng no ublay na ka jim ka jongki te bala weng ublay mo boan. Wan setan. Man ka jingjot ben. Wan ka jingjot. Kade kata. But ihap sutu te akini gisingi bamta na mablay ko mga ong ba mo ko mangilay kren ba sisa ka sedang menyatu ka temay te. Nakato ba like ran narempay bet bot yo harempay jungi nang imya kran shoy kani katian ka jong play ning la wan no ki jong ka pertai ka Bible kala dai tang ka jaka ban subu ai tiduan ne ban subu tang po ha showcase ban pani ba ngidan Bible dan ki long year ki bom dan Bible de long thik gum ka yeng bom dan khao tadem gum no tigidan ki long yeng te ki ba long gum ta ba ngim je kan shoy katian ki jong play ngim je kran shoy ki Henry Kelarung kapop hagayeng namaro kamdan shu kajing ekran pang try kamdan shu kajing shapting you blate haba kamdan kata tala plijing kang you paman kari kata kari siapa so kata mo ngasut song pa man pe ya ni ka social media mga stuna ka yo bon ki jingker ku nang to mga pe ya tin jong blay mga pe sini po America mo bakila weng no ka tin ka jong blay ni school ki jong ki mensua ki bu haga khtien ka jong blay namar bakila weng no ni ka khtien ka jong blay ki school ki jong ki what is pokum ro kim dan show but mentapan man aki school ki jong ki wan ra khlong ret ban hikai phang sitnik ete phang soitan de ban hikai kita after school satan de long ka ru no de kita la weng no khtien ka jong blay te ko mong posto ka wan me ka jingjon ka wan me ka jingtem Makat bangidang ya keren hangane mong yu iru pastor kibun samlang bangilay keren kim trep ban poi song kha ta but kam ta me Kumala mana lah ekran pang ke jimpang HIV hang ni jimpang AIDS hang ni ka kio bah. But ho ya ki school ki ai ke jing hikai mentah. Iyo iru mentah bawat ki kena pulih pastor. Haga class 10, haga court health education ki don kene bakile kene subject ke baong HIV and AIDS. Ho ki tip bakin tip pang kini ki yang jimpang. Hara ke susi hang tu pastor. Karangi pulih pat hang tu. Kada don ka picture jong ka condom. But kada tho yang ni kentien. Use me while having sex. Tu kena ubadang katsan kan reu kan terus nam. Un perkat kumno pastor yakum kita kan. Tekum kanu ke imlang salang ke ngi teh mentah. Ho ngi ay ki ka awareness ka bah ya. Hari hatu kerta kala biang pastor banyo. pi kamdan chu ka Christian values lane ya ktin ka jong blay di bala bu sha dien de maka Bible ka ong be kata ba ban shong kha shwa ka jingya kenti korim kalong ka pop Ndre hang ni pala pen slur te mele kanono sien ru le wi du ni juri biang tading tavi kawan ra ya ka pop te ba si sien ba kadon ka pop kawan ka jingtim how to brew kawan ka jingtim ru haka imlang ga salang kawan ka jingtim namar mdei betim tu brew u blame setim namar ka ni ka de ka jingtim te Namar yo kadero pastor jaka bangin hikai ki ka jingting blay ni hikai pa dia ki kumno ban laj na ka ni ka jingpang Gidon kam le yu te kata ha kata ka kerta. Kilat na ka jingpang tang ba kilangat ha ka pop te. Kilat na ka jingpang kimlat pa na dujok. Tikinawat 100%.
Kiklet baka dujok kadon. Kiklet bu udan nong bishar. Kiklet baka syongka kalong ka bakentang hakmat jong blay. Kiklet baka syongka kalong shisha ka bakerpang akmat jong u. Tadeng ta habau blay utau yau adam usai tanggawai ka im. Lemda kum tare unda sailut ki ingkurung jugu barok. Usai tanggawai ki ingkurung ong tanggawai labiang teme labiang. Tadeng ta katahi kadika ka jinglong ka jong blay te uwe ubreu ka we ka breu. Mde we ubreu jong khai ka snong na. Pai ka jing em ka jong Solomon kai ka bajai u. Ka jot ka jing em ka jong uno ite. Hado bu do ong ka we dengan klub siam nak ba. Ngai. Un siam sano la jiet chui. Namat balik mo haka kerta ka jong ki bagi ong khatsan khat rus nama pasal ka bafi ong. Bar ka penong curious te ki. Ka penong curious te. Kong use me while having sex te. Ngio gitu ka. Penong curious te kata pasal bagi kuat. Ngai ki kuat ban practice ya kata. Ki kuat ban try ya kata. Kidon ki ba ong ya kata ti tip kan no ka jing shisha ka long bagi kena school menta hagi kerta khatsan kan riu kila ya hap te. Hagi school ki ba bon. Kila ya hap. Kadang ka jingong ngim la man pen shisha kata. Ngi sini ngim la ha America ki bu average. Ka kentai khat lai du khat sao. Nama ki selong open ka society jong ki khamlong imo ki keren bai. Baru shenrang kadai be kerta khatsan kan riu. Ki ba ki do no ya ka jinglong sati jong ki. Hangi ngim don hoi ngim persya ya ka education jane. Hade kindet ngi sngobe bangi ong ka jela batip breu tiblai. Ka jela batip yo blai ba. At least ki jingi kai ki jongi khamta me ngi klat ban hikai ya ki ya ka tin ke jong blai da ngi ai kini. La ba kan long ngi mo ngam tip ya ka pressure kat no ba ki don yo ka de na ka NCRT na tin na bar ngam tip ya kata mo. Hade kindet ngi haban pe ba ya ki khon jingi teng ni ka wara ka jing ma ta yang ngi do. Bangi pa school ki khon ka hikai ka bakum no ki yo kini. Baga snow halor kata pat kabamut hi ka jikai juki kmi ki kpa na ka ktien ka dai ka ban kham khlan ban ka jikai ka na bar da na school. Tala ki kmi ki kpa ro kim tip ye ka ktien la ki kmi ki kpa ki mi don por ban kran ka ktien tala kran ka perthai de. Ba ji sin ba kala kran perthai ka mut ka ni ka long nong rem ki baga tai kan long ka lifestyle ke jongki. Tading tangi hap ban hikai da poi bi na bas dang ye kata kamut ki di ki kmi ki kpa hi ban tap ye ka ktien ka jong blai ka jing shep ting blai ki kon. Na duk baki dang ret teh. Haduk bakin dah he. Si sien baki layo ye kata ngangat. Ken yang scam ya. Ken yang scam bakin laj na kajing pensoi ke babon. Jong ni ke perthai ka bersyukur baka bemler ngikran ke juk iskajuk. Bo syaitan ni teh. Udai u bersyukur bat ukpa jong kajing lamler. Tak ada orang kana kam lele. Your body, your choice. Tak ada orang tu kajing om ta my body, my choice. Pide we ban tukular kata. Kata met jong ada. Rekan mau baka met kam dai ke jongi. Kamet ke dekat temple ke jong belai. Kamet ke dekat belak tahu du belai. Kam dai ba tahu breu. Lada hab wi senyu klik ru mlate ban pen mi biang nama lada ka dai ke jongi tala. Dai ba kam dai te ke jongi. Tada ublai wong kata. Ublai wong lada fi penjat. Ya kan ke ying shong ke jong angan penjat ya fi. Lo keren ya ublai ya kata. Le fi puli sti benang kong koren no malai kot kan reu kat nyo. Ka keren ni kata. Hatu film tip ba fi dai ke ying shong ke jong ublai. Maka babel ke kerenang tu lebih pulih ke ar koren nong ke ban riu de khot kat sau ter bangim long te menikit lengkor bagi bam ngat kumno khamarom untuk ong ba kumno ba ka ying shong ke jong blai kala ban ya snok ti ba ka ying shong jagi blai tau Kadai. la banget bo bam ngat mla tagade kata mar ka met jong hi de ka long yeng tagade ka yeng ka jong blai kam dai my body it is the Lord's body kadai ka met ke jong blai Tadau setan kuat penjebok ai ka met jong blai. Dia kata tu nong gadarau sang be pokamet jong uta. Pai ba bet. Ukwa kamet tu setan. Nama usu tu bahak ni ke pertai ban trekam dong kami kamet. Badu kwa ban penjat. Bat kum ki syakri ki jong blai nget ngilai sulok ki deki spangot. Ki bajot ka por samlah do mantagi palat na jing ram. Jing skoram ta kadon be. Ngida keren ni ena jong kil along be bakran be yaki. Majisin bakal akta ya kata kamut kambet chut kar kom tre ro ta ro kar kom perkat ikam biang sho. But kim long healthy te mentally, balada kim long healthy mentally tekamut naik keren show. Marka itu kin contribute ke society, lan naik ka baki kile kan wan ra bita ke impact ya ke imlang ka salang. Kada kata. Nong kadai kata dia sorry ya ke bo breu la bo ban long kentang deh. Long setan u korop no te ya kata. U korop no ya kata ka jing shong kurem. But tadau i ka jing jot
kadekan ni. Pi day na markata, pinday iki file la corrupt have to delete bet. Pe ba babon menta ki brio chuja bet. Kim tre ya kaban poi sa songkha le long yeng le kim tre chui re. Da mar ka ei ka ba mun shua hadin bala poi ka songkha sa tip te. Menta shwa kata te ong le yu shu. Ya ka long yeng. Le yu shu ki khon. Ngim kwa shu ki phet lo. Day na markata menta babon kan thai brio ki yam. Pio yo brio ubam kudan ni ka jingkit kli. Ya ka yeng da. Perkat baik kung badang samlada. Tu yok khon nan por ton pe khon. Piang pe khon pham burom yang kum ta na. Ne ma pi ka khen thai brio. Bo pi urang ba brio pi yok pa de ka brio menta pla dan ka lok ta piong ka ba brio ba ka ni. Pila poi song kha pi menta pi yam na ma ple. Ka ni ka lok pi kam nan por ta man pe khon. Ko ong ka la man me song ayeng hali trei manga. Kam kwa ta pe. Kata ta yo te na mar kata ta. Siapa ngini poi le kumno baka jot ka long yeng. Ngi keren shwa hakani ka singi ya kani ka bentana mar ngi kwa ya ki mat na pita. Ba pinya pa singi ke bangi de baning keren. Siapa ngata long yeng. Ki daw ba ki jot ki long yeng. Ba kita ki jot kita ki long yeng hanrei ngi keren ya kani. Yo don na pi ki samla. Pi benang pait hakani ka por. Nenoi ma pi ki kime ki pa yo. Pi klat ban hikai. Ya ki khon ki jong pi. Ya kata ka jing long khot. Ya kani ka ktin ka jong blai. Ngai kwa banong pi pai no sota. Pi la ai ka jing nang jing start ka ba biang Pet beriu lah start pelat ulei you. Pe start pelat sudah tang plastik tem tak kulmar. Start na plastik sting balik jengke pem tak kulmar mang pertai. La kuai ban persanger la rata namar. La melien bandon plastik. Kaba tam. Yo ngi larang iklet no ya kaktin jong play ngila melien ya ki jingkai jong ka pertai em. Yo ka poi ka poram klem ka ne ka pertai ngila yo itu ba di drugs klem ka drugs kalong kumno ya ki. Ti yo don na PM utrai khot te pi ka ne ka si ong ko khon kala. Kam dei jarang kat pi pet hakane kapor. Kam dei ka ba fisu ong bet ngakum pet hakane kapor. Hanrei ai kwa banong pi. Yo don ma ki barong ba bre pi la pet hakane kapor pi adap ki kerta prapo. Ai ngo yo play bat pinong. Ngangai ma pilih kam tam pinong kapor jungi bat kane kapor kala ya per. Nganong fi kapor ka bangi ngi em ka be. Bat kum pastor le menta ngala banong pi. Ngi kren da ka jing slow fitep. La ngi kren kum ki pastor ki ba sau pos nem man shuayam ki bangait kinum kala. Ngi haban suto ban haban keren yang kene ka benta. Lada kum ki pastor ngi sab jaram ngi haban ai jing kenya ka snam. Tadei na makata ngi keren kene ka jaka ka kam kor mo ka kentien ka kamlong kor pino ta ki pastor ki keren dan am dai ngi keren di jing sisha ta. Bele yu ngi le ran ban keren nang ni haba hapo skul hikai da. Bele ngi le ran nang ni da kata ro yu kena ba kan ro haja sen kena pa dikai re kata. La hikai de skul bangi pa. Tadei na mar kata ai ba ki kme ki kparo kin kala ka bamot ki khon ki ba snap hakane ka por ma pi ki samla ki khna ki ba pidang snap light na kane light na mar babun sen ngala banong ro kini ki por bangi em ki khna ki he kloi kade ki tip ta pi pet pe pa mangi pastor ha kane ka jakamo ngi don ni ka program kidzo ngi sai petem nong pet tangas pangun na mar khna Mtrepet, bat ngelaro balong ne pastor ba menta ki kme ki pa mo ka tin jong blai ko ang hikai khna ka dang ta ki mi kai ta Kim don hikai, pet ba? Ngi kuai ba ki khana kinyo, nga yo ki me ki pa kim peniro. Simpet. Yo pick up nak belut data na. Kani ka program data jongi kani. Ki khon le yu la biang. Yo pet ba kini ki por ngi ai yu ki khon. Yo maki hadin abot kim kwa long yeng long sem. Balada kim kwa long yeng long sem. Kila ba kin hap hakata ba ka ba kamma ka dei. Ka ba mi pat ka shongkha shinrang para shinrang kan thai para kan thai kan. Ka wan ra shushu ya ka jingma hakani ka imlang ka salang. But ya kata shongkha para shinrang, ba shongkha para kan thai umju ong family, umju ong long yeng. Namar naki produce ai ru em. Mi ye la dam dan jingmi umdei ka long yeng. Berkata yok ngiya syakata hoi ngi pat poi ya kata. Hari kelas dang ban parsian sti Timothy ka keren ya kata. Sti ka ba ar nong ka ba lai mo ka keren ka parsian. Bat mantangi ema kita. Ngaso we dong kaman kala. Don kaman thau thama kumbai paso bantai laong. Yo pimpat yo utrai na. Pimpat tip tu utrai. Pidei tang kiniam. Fila banong ade kristan yo pimdei kristan ro. Kani singkim keren dengan long yang kristan ngi keren selensar ya ka jat ben riu ka jong yang dia. Yo ngi shem ya kani sting bah. Yo ngi don la ka jong ka jing perkhat andre pet. Yo ka jot ka long yang jong. To ngin ai la de so utrai. Ngin IT la de. Ngin puson la de ngadon em utrai. La IT biang pimo pastor. Pendalam yang ngisi jing tuai ban keren ya ki. Bagay kata kanong rem jong ubrio. Kadai bet kakhtien ka jong blay. Amen. Kelam kakhtien
Klem jing im. Tading ta ngia kren ni kaju skaju na do basdang. Bat ngin pen kutru da katahi. Bato ai ba fin shim kiai ka ktien ka jong blay. Maru blay ula ai ngi ga ni ka ktien. Kam day na ka banta jong no hndre ka day na ka banta jong ngi. Ka day na manta ka jing bahaga jong ngi, ka day na manta ka jing kar khu yang ngi. Tading ta la da ngim tip ya ka ktien ngi la ja lenti. Tading ta ngi haban ya tik na mar ka ni ka day ka GPS jong ka jing im kumno bangingin ya. Ba ka ni ka day kabau try kwa ingi bangin im ladang im kat kum ka ktien ka jing im kal asok talangim dan ka ktien ka jing im kal ajenjar palat tadeng tangin ya dwai ni ka por mantabat ngi kerpat ifi ba fin chim khia ban puli ka ktien bat ban sngo thu ban im kat kum ka ktien ndei tang man chu puli klem im hendrei ban puli bat ban im kat kum ka ni ka ktien ngi ya dwai hangani ka sngi ladang i chi shai ka ri ba ka jat ben riu ladang i chi shai blai to ai bangingin le kat kum bagan ni ktien kai kayangi ngine duai ngini ka por ka menta ngine duai trai ni ka por ngi wan man ai ngo e me ko pa ngi tip u shaitan u da thau persha bet man penjot ye ki long yeng ki jongi man penjot yu brio man penjot ye ka brio ma trai ngada duai ku konrat ai ba ka snam jame kan tap ai bu man sim jame un ki ai bu man sim jame un trai ha baro ki bi sngo ba ki ba snap e ka ktien ka jame ngadwai ngani ka por ko trai kta yu nu ba kta ko trai ni ka kongru ha ba kala yo sngo ka ktien ka jame am dam ki shulong tangin nong yo sngo ur ki nong le ka ktien ka jame trai ba trai ngi tip ba dan shibona ngani ka por fila im ka jing im ka ba jot men shwa ba kata ka jing im ka ba jot ka jong pi hado men ta em ka pen rem sa e pi pim nang yo thia yo dam pim dan jing lai lo ya ka men sim namar kata ka ai dan shi dan ka kta ye pi ka pen kendu ye pi bat kata kam ai jing suk ye pi hadu menta ka han ye pi hallelujah ngada duai nga ker khu pi ka ni ka sngi ha ka kerteng ga jong Jesus Christ ma pi pai no show try banganget la da fim dan u Jesus fim dan ni am mangada duai ye pi ka ni ka sngi ma fin priang jau Jesus ko mutra unong pen em jo fi ba ka babel kong kum tala da wei udan no Christ long jing tau bu thmai ke gi barem ken do no ha khmi fi jalong ken u jing tau bu thmai ngadwai ka ni ka sngi nam ta jong fi fin yo priang jau Jesus ngi duai da ka jing ngi duai da ka Jesus kya lam ta jong fi banganget la da pi la yo yu trai pin yo re ka bri ka ba dei biang ha ka jing ka jong fi ba ka ta ka long yeng ru kan long yeng ka ba dei biang na ka ban ta jong fi ngada duai ngada ker khu ban yi sha ka jing ker khu ka jong Abraham au Jesus Christ kan wana ka jing im ka jong fi ba fin long shisha ki bri ki belong productive ki bri shisha ki balong ki bala ban long jing ker khu ye ki ba bon ki men sim ha ka ne ka perthai bat ha ka perthai ka ban sawan ya ka nong no blai ngadwai nga ker khu fi ka ne ka sngi ha ker teng ka jong Jesus unong pem amen but amen But hoi nginget sya kani ktien ka long ka jing ker khu ha ka jing ka fi hoi ka long kor bele ka long kor ma bele i ka pop ro ka pau belen trang hap kren bai ka ktien hap kren bai kani ka ktien bakan long ka jing shisha ha ka jim ka jong fi bat kumba lai kar pa di paso bante ka kum juri di paso molong hei ba fin ya aru ya kita ki comments ki jong fi ya kita ki daw bele ba ki long yeng ki jot ngenget bangi yo ita comments ngi yo ban discuss ru ya kita ki comments ha kini ki episode ki banang wan te tadu bangi kundu biang ha ka singi ubre ka jing suk unor kan ba fi baro amen